Harian Artayo baka Deputy Commissioner East Kasihil District kala ya karai ban play kidukan kapsnyo haringkat kikindon belabu daka sorkar baki day ban buat renti yaki. Uba Daniel Ramsey President juga Maulai Barber Association ulai keren ban urupang ha kaba ula batha yaki pajba kumjo ikinang kapsnyo baki day ban buat perking kala kadia yaki kindon belabu batha daka sorkar kerang bala banyada nakajing saprayang jong uni kunyang jingpang. Haga jo kapor ula penparu yaki bor bahalor bagi day ban perkalam ya ki nang kapsnyu bandai nakabenta jengki hakum kini yaki por. Ada yang kapsnyu, ada yang presiden juga mulai buka asisten. Dumna lasya ampli ya kan kapsnyu. Kani kadukan kapsnyu ni lasya adu mention tioi ba kasorkar ko ay hukum ini bangin play nur lais ni. Tang ba ni haban bodi ki kendon ki balong perking ba palak bani ki gitu kan. Marka kam juni sutui kadai kam ke bang ihap ban yak tak marmet ihap ban tak igi agak kli ihap tak igi durkhmut ni olong paramet baik tak dau ka sarkar kam perking ini bani kuai pat kijai tu kan jika on batai kniat ki kita ki kendon mo bekas sarkar kebu ki kendon ki long ba ni ki customer so bikin rung pot dukan juni mo ki haban tak ki hand sanitizer nang tarik ni kumkin nong hapsnyo ni haban dengi gloves ni haban sanitize bahai lejong nang tade haba ni penon kami kijai customer ni hap penon kam la kajong kajai ni mla penon kam kaju kajai ya angut customer mot kawai kajai sin bangi kap ya ketu kajai ni haban berat no ni haban kid itu kijai ki bala asna kerpang nak menta kani ka korba menta kram covid kajai khamtak hendiat handrai kawai kacang nak tahu kawai customer nama pun kami ya arut customer itu kacang mut kawai kejan hab bener kam yuwe customer kawai kacang hab pun kami kawai customer kemut haba kumta ki telak ban budi kita ki kendon ke aduk mata ngidang persang handrai bunsin ru ni syat ong customer kidan gitu kan gibangi lapatha bakin ta iki notice sa ki ha kmat bukan ba lada long kepala ki customer kin wan rahi kajan ke bakui kenang men pensuk ini kenang bakat dor kan kamduna ki namar ba lada ngibut ki kendon ba bu sarkar bangi haban kit ki gloves tu ni hab kit hi to haman wei customer ko wei ka wei gloves ni haban deng baik temar ya dap hab wei customer ni haban bread na itu gloves ni haban hadin katang ni haban sanitize ki jan ru ni haban kam ka jong kajang handai ni bat ni sutu ketan marwal langi pun kam la kajong kajang ni haban charge ni customer man ni nomla ban lut na la jong ladang ni yung long nim myo shu ka bai bang ni kamai ku ni sim kum kadar khat snu te ni la persang ban tai ki notice ba lada long ka bala ki customer ki wan ra kajong kajang ki bakhuj bat nda la dak di haban ra shin ki ni side no customer ki ladan bawan le kumta ki ra hi ki jong ki tiar ki babun hi customer ki persang unra ki jong ki jan kadau kolong ba ki so artatin lada kirung kan kapsu yo tunung kapsu kan kam da kaju jan ne ukron kam ka jong jan te bun sini customer ki wanra ki dan ki wanra upa la ka jong jan lu swa bangin ta tu notice kan mesin vio li dukan ka hadum ta hi sarkar dang ailat ini tang license dia ka sni ba ka sni palai ka sni saja dumna lasna tani tang sedang mensiam teo hi ka tarik te ngala plat na try dam baklanga bakat lai tarik ni sedang customer ki bun ki customer te ki duna kumbolong mentang marba ka perthai kadang long kumi ki ba khapsnu barbar lada kidan customer jini ba khapsnu arsin sibnai lane arsin lai banai mentang ki khapal sin ar banai sisin lai banai kamlong syuk bolong di kor baladap nomor menta gibrio kim dadon kam than le jinglai ka school ka khang pe ki khna school ngim dai yo than khna school ngi yo khap sisin lai banai sisin ar banai long ka jing kamai lai te kala duna sbo kala ka dor jong bai kapsu sim kan ka dor jong ka bai khap snu kat hadu menta hi nakaliang jong asion jongi ngim pat penbek ya ka dor ka dau ko lomba haman la unong kapsnu udon la ka jong ka jing tibet ka shong ka jing tibet tungu
ka syong ka dor ucha chi la ka jong barngim nomla kalong kani kam khap snu kalong mula kum kam mistri kham bet ucha khamran mistri u kham duna ka jing bet ucha kat kum ka jing bet jong te kalong kum ju gi dukan khap snu kawai ru kalong ba kidan gi dukan khap snu ba along well equipped nadu tiar kitar nadu ka standar te lada ucha stan larangi fix mengi teng ka tak pelat teng ka rem pelat tak kadau ya kador hi ni ailat ha man uai po uai unong khapsu ba un ya sim hi la jong dor khnang ba un solong biang ya to ka jing penlut ha po ka dukan ju ma kumne pi ba piru kita tristom melbut kita ki kendon pakasor pabu pi ki jan dala de pi habrat telong apa punta kador jong bai khapsu pi simit kaju kuma bisim syuan ka pentiu ne na kumbang ong pi mene lada ki customer ki wanra hi lah kumno ya ka jan te kador kan mulumala kan long kan datam expo kan kador ka barim handrai lada ni haban punon kami ku jan bang thip ni mar itu ka jan sin bang ila punon kami sin haban berat no te ni haban charge hamrem kat kum kador itu ka jan ni haban charge unta hai tu ki por ba khangdam dai bang patsa ban syong dukan Treyu pilih ayu to sim jinge kan miti pamai pelayan hak tu kor batang khangdam gitu kan ki babun ki khna jungi ki ya song we hiyeng te don ki ba hiyeng we angot ki ba ya song sngan long be tip ba kini ki nong khap jungi kim ya don covid lane ki ya ko ya khia ki don ki paramarjan marpa ki ba suthu ita ka jing ko jing khia ba kim sodon jing sir ane jing ma ba kini ki no khap snu kin don jingpang ni ki don ki ba khat haying ki ba phawan khap snu haying te handrai ka jing janjar ka janjar plat kadau kolong ba ki don ki no khap snu ki ba ki haban siu ki ba yeng ki haban siu ki by school jung kun ki haban mo ya ki ya ka bay ration ru asem jing e ba nadu ba ka wan kan covid nadu sem snam hi kamdai tam tau snam nadu sem snam hak por wan covid ni ka jing sha khang sarkar kalong gumju hi ka jing sha khang ban kong e ka dai ni ba ka jing sha ple ba khadu e kan dai ni atau pi kular ban but kita ki kerdan perking baka sokar kala bu pi no kapsnyu ka ni ka dai ka klam te shi banta ban sngan ka imlang salang ka dai ka kom yingi bangi hap ban but nomor ba kalong bang sngan lang ikwai ro handrai ki customer ro ki haban suthu ba ni ka jing simtam jong ki nong kapsnu ya kadar bai kapsnu kalong na kadaw ba ka jing lut ka bun hal kum kani ko ki haban but ya perking ya ka kendon jong sarkar ba ki haban le lut ki ai ba ka sarkar ka patha na ta kadaw ka jing lut ka bun bat ka dor kapsnu ki haban pentiu itu por ba khangdam pi jio jingerap nama ba ka kamaju pi kala hiar pha de itu por bang pasang tujukan atau pio ni jingerap ne ni ki jingerap ngila yo na ki lai kon hun ban kong yo na u MLA jong ka molai konstituensi ba piti south ni mata ba ar yo na ka MIPF kaseng MIPF lawan ai jingerap ni lagi marbam ye bat ngila yo ru na kaseng FHSP bala ai wan ai jingerap ini ni kata gede jing sungu ko bakrau ni ngila ai kublai ki ngila ni kino kapsu ko ibu sing duai nam tabro ko itu bala persang banirap ni ada dai customer la dai ki nong irap ai sobha kino semiang ha kono ko kombo ni na kaliang ka barbar ka mulai barbar son ni bu ya ka apil sa ka sarkar ba nadu swaban sedang ka lockdown ki minister ka sarkar kilakep ba ladawan ka lockdown kilong ki balakre bat la kalong ha kono komro kila ban kersan ki nong tre kam lojong kila ban kersan ya ki babla bat ya ki businessman te ni nakaliang ka mulai barson bat borok ki member ni so ban ai kan di message lada kata ka jingkular jing pi kalong kam kai sei ta kalawai jongi ba seng kam lojong hakum kani kapor ba kakam kajam kakam sarkar ka kerdu ba ni ngila persang ban ya seng te kam ban yang lojong cat handrai lada ngi sa ino kun suat kum de kum bolong menta sei kalawai jungi bat sei kalawai jungi kun samla jungi
hatu ki samla ki bandang mi syakmat ban sedang ban sengi kam lojong kindang nut mo ban res lada wan kum kene ke jinglung shop hapo ka jela ka jongi kani kalong ka message namta jongi borok ki nong hapsnyu ba ka sarkar kan sobha ban le ai na ka manta jongi kinong hapsnyu bat nam ta borok kinong tre kam lojong ku blai